Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Nalong ulingdo shabam jukun kari kaktin phira jong ulingdo klanbor warjri ubladep sha penkentang menhaga arphautrik ukala lingkon arhajar arpsau daw Archbishop Victor Lingdo ka Shillong Archdiocese. Usok Blei klanbor warjri uday ulingdo basaw na pentor umkra parish ula pelong ya kamas bakun kabaningkong menhaga arphautrik ukala lingkon hamadan Saint Joseph High Secondary School haringkan uparish priest ka pentor umkra usok Blei Lawrence Nongse bat kilingdo so Blei baro. Hagamas ningkong jeng usok Blei klanbor warjri lasun ranang do usok Blei staibong warjri uba day upersa jeng utay ulingdo thamai bat kipad ublei kila shimbenta hagamas bakun. Hagamas beningkong jeng usok Blei klanbor warjri ka parish pentor umkra bat ka council kila pediang buram ya utay usok Blei thamai da ka khor ka kriam haringkat ka kwah ka belarwai. Ha ka porno phaisngi la pelong ya ka procession Eucharist ha ka ba usok Blei klanbor ulara ya ka sacrament Eucharist bar ka jingker khu ya ki ba bat penkot da ka jingle buram. Long sing long so long tit long jaw ha ka long renyang marnyang ha ka jim ki jonga ka jawi ko men ka para je. Namara ka jek ka jongi ka jek jong ka jingile. Juk jong kejingile kam damai kerin dia kejongi pitip ya kata iman ki para jongi ki buran cigi tan jong Blei uba don bol maru Blei uba kerku
Kubukui at Baro and I Yaro, but I could bless Yajan, we will break on Rad, but long at May, John Kajingim Kajonga. My Kublero, ye may, he will arrive a Suman, ye power, I am done shoe of Rega Slapper. And after Gajin Samuru, Yaka Sangs Legion, Shillong Province, Kabalonga, Kmim and Sim Janga, come down me, Yo Yonis Bakui, Unong Seng Kajinius Locks Legion, Nakamuta Kajinius Side Lam, Kajongu. Na kamanta changa but both ye kidin jaru try chingi Jesus Christ kajingai kublero kaleshi father Paul open rolling cut provincial janga Shillong province father John Josiama vice provincial father James Terniang economers janga Shillong province barchaki council member janga province na kamanta itu leaflets ibadan never full jeng ibadan polling cut tekan barang play gitu ngasiong to kan try yang sa sisin namar ngala try ngala full ji la cut ji one small line tetang kum tai siong nga pinsayo ka city po do Moscow technical lech sa sim tengah lech nga sa sim ayo kum ta ter teganero ngala banang kum jona ni la pet no Blei ketua kenepor no Blei lawan lam yang yu manelap ya kubur obha sekanong ba Ninive kane kajing khol jung Blei kalong ba pla hadu kata-kata tadang pit hala kajing im kajonga hal gospel pat in shem ba ujisu haba ukhot yaktu kinong tong dokha belajo iswa yaki kini kila benlong larang ipek ha ka kitab jong Samuel do ka baningkong kalanang bakan riu ka banyo Blei ula isha yu David shaban jed yu kamut kini ki jing yu i kala kawan pas sa ka jing khot kamut Blei ula la man yu i trayanga na do badang kha ku mangala jed ik tu ka kintin nau Jeremiah kalanang ka baningkong ka basan mau try Blei legit yang ada ke po badang kha kumbala kumangili sengo meni sini pasan ro try Blei legit ada ke po badang kha nata nama le i yang nata kata legit banlong ukon jengu jalangi pe teka syong padangi ho Blei legit mula khot nata kata hakat khot ke bakat niu ko ong jisu ong ale badnga kade kajing khot ke bawa bangi boro yangi la khot balong ki Kristan la khot yangi balong ki tagi khun chungu nadu ka baptisma habangi no ay ka baptisma hagar tang ukpa baru khun on mensim khoi yo jisu la ka por ba ay baptisma Blei long une ude khun bi e jonga kamut nadu ka por bangi la yo ka baptisma ngila long ki khun bi e jong Blei bar ngina long lu ki para jong Jisu nama Blei Blei lu ong yu Jisu Blei ukun be te kamut ngina de ki para jong Jisu te hade khot ka ba khat prapat
kini kisaungut kila ino ialah kajar kila bud yu kede kacubau ada ki klem ino itu kajar ada klem ino ialah yu kupa jungi usebedi kamut ki klem ay kata kacubau kubau jisu ula wer ula khot te yangi ula khot thai mangi baro iwe pa iwe ngila khot te mangi ngila cubau wat kita iba songkorim lu Blei ula khot iki banya poi kha ban iwe teng ki banang no bajang ai ba bi thu rei philia kendo pat philia sngawi ko sur jong Blei na ta ka daw philia te ka yin ka sam